ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Karang Sports and Social Welfare Club Komisi Bentaman Pin KM yang jingkop nya kali Balbering ni ka card race menta ka kentiru kala pelong biang ya ni ka jo ka Lempung kabala pelong Hashnong Karang mau kan row East Castles District lawan man plepat ba dau MLA ka thanyo ba ban Taydor ha ka baula kawe e kalama kum ka dak ban sedang ni ka jingkop ban IT hakinong penyai ha kini jingkop nya kali Balbering kidan ar phongot na ki shenrang ba chi phongot ki kinthai la sakhi ba ki patba ki badai nakathan ki la tu chkene ki chaka ban sakhi hi de lagi jong ki khmat yak ni ji kop nya Balbering yak bala sakhi baladon arngot na kawai ka kunhun ki bai shimta uwei banya bat uwei boshong kadon lai kunhun ki nong job bat ka kunhun bayo nengkom kayo khor ya ka song pisa ka balai pho jatangka ka kunhun ban baar kayo ka song pisa ka baar pho jatangka bat ka balai kayo shpo jatangka haringkat ki medal kat bah kalian ki kinthai ka kunhun buan nengkong kayo shpo jar baar san hajar bat balai kayo lai hajar bat ki donru ka khusnam best design car ka ba utra jugne kali ulayo san hajar tangka habayo nya kran bu presiden ka klub uba kraw ku parwajri uloong baka jingmut baka klub ka pelong ka ni ka dai shibenta ban pene pensa ya ka rukom shnai kini kali bat baka nongru ka jing aikam yaki basna bakin yo lan ban peni yaki sap ki phong baki don ka sni ka ban pesan jing kan mau ini lang baro bat kani ka kadres ka dei ka sin ka baar bangi yo ban pelong biang ne po kasnong Karang bat kani ka jing tmu bat ka jing trang jong ki khon samla jong ka dei ka klop jong ka snong bat jonga kum nong mi khmat kalong na ka benda ban penne pensa ya ka riti ya ka dustur ka ba ilong shwa man shwa ilabu baik bu nanti kani ka kali Balbering ka ba PE hang ni khmat jung ilang boro ka dei shibenta kumno na ka benda ka jing penon kam jong ki khon ki hajar jong kari ba ka jaj ben reu jong i khasi jantia ha ka we dei ben penon kam ha ka kit jing kit ha ka kit ka ba bat aba penon kam ru bania nya kai ha kelinti ki senkin ndai ka ni pat kri ka jing i jingai jong ka klop ka ba shim ya ka ni ka lat bat ka kabu nang ban num pendo jaj ya ka ni pelong no da ka ni ka jing le kai ris bat ka ni ka jing le kai ris ka ba ni pelong ka ni ka sien ka baar na next kam ba nang ni shakmat bang nang la ban pelong be no wo snap so wo snap bat ka ni ka trak ka bala shna kerpang bat ka ni ka jaka ka ba itnat kan long umdai tang benda ka ni ka ris ka jing tmu jungi bangin pelong ya ki weiru ki ris ki ba PE hapo kari India bro ko ik se pelong yakini ki race yakini ki off track ki ba ni pelong de ki bike race ani ki car race de kaniru ka de ko wai jing sedang bat ski nginsa ya step by step kata ka de jing trang jong ka klop nri ka jikram da sedang ni barit nginum la ban kenjo shaba shalor de na ta ka daw nagalyang jonga soban ai kublai kerpang ya presiden secretary ki nongkit kam jong ka klop i ki bala trai sitam ya ka snong ya ki nong song snong ki longkme ki longpa ki khon samla bat haga ju kapor ngas ngoban ai kublai kerpang ya ki nong sim benta tham ki nong sim benta nginum la ban pelong ya ka ni ka race ka ba job kumni ba PE menta ka singi andai tang ka wai haga jingile kai race kandan ka jing job bat ka jingram priang ya ka ni bat ka ni ka dei ka jing khat ngoba namar bangi sungi bat shim ya ka ni ka jingile kai ba kum ka ni ban nginang penne pensa ngoi pi ya ka ni ka jingnya Balbering ka ni ka jing nya Balbering hapo ka ri ka ba i ka jongi 1 2 3 go number 1
Ai kublay ya ka Snong Karang wat kumju iki perlok jonga hang ni baro tingas ko aben om tang si kentin kat bangi dang bat scam ya kariti ka dustur ka jat ben riu ka jongi ka dang im di ngayo i hang ni wakin iki jing ya mare berbering kalong ka bajop dang yai jam saprang nakapor nakasnem kublay shibun kublay syajar ngo Klok bak kabala ailat ini bangin ya bangin jo ban ya ries ya kan ya kali ball bering te ngasukmen hasin sya nga smodu musim normal ngam semua terakhir ban yo ban dan cob yang saya sien ta sien te hendrai ngasukmen bang ngedang la ban biang ban cob sam ta sien te aku boleh sebuan ya ki ni ba sponsor ya kini kakian te tangtai kebelas buan kebelas si canggut. Hakaba yadai bat ka ni kasngi banta hakaba ngi kum ka klub ka Karang Sport and Social Welfare Club ni penlong ya kan ka program te kadai ka kini kala ngila ban ong ba kadai ka compare nani kadai ka ba kampla mo na ki wei bat program hakaba kadai kata ka ban penmarek kali bor bering te kejimut hi kadai baik ban penek pensa bat ban penlong ye kini kino song ha kani kathan ke jongi ban yo ke cingka mai cak po ke jongki nomor bunsin hi ngindang penokam ye kani le bunsin ba lada ngim penlong pat ye kani kan suja no kan kani ban kawai ban penek pensa bat kumjuru ban ai pat ye kita kino snai kani ke kali bor bering kata ka mai cak po te harangkat kecing rap jong i meli jongi tiba bantai dorling do kecing ai kecong i ketika dang kala pelong yengi bangen la ban pelong i ke program ke bejo te nak yang jonga tang kita hi kublai sibut